Laban mi ino Vinicius Junior naka klub Real Madrid bat hangne une orang yelkai ulo ai Shithap yela ujong ultimate hadu uba unda shah send off no tinga pedang sobai pigi perlok share kana ke channel lada pisngo tonat yeki Khubor sport wat klik ban subscribe like bat sahype ye ke video penkendit ka Everton iya ka Manchester United da ka bakala aban pelim ye ka wat hadin bakala haban yele ka da shprongot shiliang hayeng jong ka Manchester United kata ha Old Trafford namar badai ha ka menit ka bakhalai kala don ka jingtainia apdeng ki player jong ka Everton ha ka ba uwe na kirang yele ka jong ka ula tap yala ujong uparlok hadu ba unda sha send off no Andre wat hadin ka neru ka Manchester United ka klem la ban pan pai ya ka te ka gol bat ka klem la ban tep gol tat hadu bekut kane ka jingel ka leng ba da wele not gol bat menta ka Man United kala don haka kerdan ka ba shipeu kad ba habangi pai bat nakaliang jong Vinicius Junior ulai thu ha ka Real Madrid ba kwa shu ban pan thamai ya ka kontrak jungu kad ba ka jingi dei jungu bat coach Xabi Alonso ka ba khmat kadang sa hadu ka ne bat ya kane ka Khubor la pan poi ha ka jingi kren hapadung Vinicius Junior bat president jong ka Real Madrid Florentino Perez ha ka bakod jong ubanai baladep kat kum kila teli kita long Khubor ki patip hai ya kane ka jingi kandu namar hadin ka jing job jong ka Real Madrid ya ka Barcelona ha ka El Clasico lengba arlaway kul ha ubanai Oktober Vinicius Junior ulalik ban ya kandu ya Perez ban pan map alor ka jingle jungu ha ka jingi kun ulale bitar hadin bala substitute bio da Xabi Alonso ha ka menit ka ban nyu puar da ka ba ulami state na kamadan bat perta baro shi kata manga ngan mi no na ka kanhun ka khamba la da ngami pat ha ka te ka jinglang lai kren ro ya ka subject jong kalawe jong Vinicius Junior ulapan pau ba usngo ba ka jing pan jalan por kam dei kalat ka ba khatam na ka banta jungu namar ka jingi dei jungu bat Xabi Alonso kala nang pher bat amshim ladon kano ka jing kala ha kata ka kerdan nadu kata kapor kublei shibun